Shubor nakaslem jong unong san hima. Ki kunhun seng bhalang kuntup kahito KSU JNC JSU kila syak khang lenti hagi volunteer kat ba kidang temu banlet chaka public hearing bala penong nak benta ka jing temu shnai ka karkhana dobilat ka Shri Cement Plant Limited hashnong daistong president kahito uba don bok dekhar ulong bakila poi hashnong tong seng hakapor sausteng henry la blok ya kasurok daga truck dumper hak bawat yaki pulit ru ki badai banle ela ka kamram kila syak khang Ulaong bakani ka pausyay bahapo East Giant Hills kaan kamdon borshu Henry ki don bor da ki brio ki bakam yalade ki volunteer balabu da ka ilaka. Ulayat hu baki kali pulit kila syak khang Henry la syak yaki ban syong da ka weipat ka kali balapun kre hak de ka jaka banlet syaka jaka pendong yaka public hearing hamadan muki hajan lum cherngan kumta uba don bok ulaong bakani ka jingle kadai ka bapo tam hapo ka history jong ka jat benriu uhan yotrap. Nak liang yang PP1 bikat ini, 1P luk liang perca. Kesau si orang aktif MI kiwa, P1P nak liang kiu kerjan. MI kiu tok kiwa. MI tok kiwa perca. Tangwa elat si kita perca yo ki mutam no. Em rất quậy đi try đi mà. Try dùng cảnh kia từ một sao em hốc bị một việc phải mời cầm nô. Cho bộ sự kiện là đã y một màn này vừa làm một chỗ cho đi đây. Boy pumpun dia masuk lain lain jadi. Lain boy cir boy. Mana tu? Lian jongka seng hito hadian ba kila ujor kipat ba naga snong sukut na po ka daistong ba dikedon gi katu kat ni pila i hinoin ba kilar kot kubaru ni la tho sha ka ministry ru ban pensange shwe kan ni namar kata ya ki hali ki penthor jong kipat ba nong song Balik udah survei. jongka daistong te habo poi menta ka sing dang step marsun poi sau steng hang tai hang ni hapo snong tong seng kan ni hang tai ki la blok daga dampar haba ki blok daga dampar ka ba isenai pat ya ka bor pulet kisah be la syak ke la penyat daga ni ka snong tong seng peleng ka sorkar kamdon borsho ke administration kamdon borsho hang ni ka pausai ba hapo East Giant Hills untuk ka an to ka ai hai ni de yo we de chia hila kontrol lut kini ki wadakam ki kam yala de kum kita ki volunteer ki ong baka ilaka kala ai yaki ban bakin long volunteer ban de i breu bakim de ban wan rung chani kala poi ru jingyan ya preng jungi bat jongki haba ni ong la kum ne kum tai pi khang yengi bungin wan sngap ki public hearing pem kiu shlong ki ong am ngem kiu shungim nim don kam herai kai yu namar ki ong ba kadai be ka jongki te habangi pet mentan ru yiki pulet ru pila i osmo hi wadu pulet mentan ru udang kubur wong ba kim sha rengi ban le tengi spen hab riu te ki pha bat ka kawai ka kali kane kadai ka bapo tam hapo ka history jong ka jaj ban riu nyu trem ba ka an ka haban pendem knap hakmat ki gang ki gunda ni ne kalian duni habangi sngap wat kila sha suppress ka public hearing kadai hadai stong te ka babami pa ka jingkli balai kini ki breu kinang ni kilit wan batai start ban khang lenti kim dan hok ya ka ni usurok namar usurok lasna ta ka pisa pa ba da ka pisa jong ka snong tong seng dan ni da kitu ki bakam ya la de baki ngam nget hiru bakin dei te ka ba song phla la ka dei shisha baki la ai bor da kita ki ba pe ki la aka la nai kum kita ki doloi umban se ngi haban shim ya kalat kelenti bat kumba ki kren he ki ba ki ong ba kim ki shlong su ngin sia pet kai bat ni ithu dur khamat hi phi kumba phim sha ngi ngi rung inum sha phi namar kani khandau kadai ka kme ka jongi menta wan umender nabar ban riep
ban bat bor ya ka khandau ya ka keme jungi hato ngi ki khon samla ngin snap jar se yin apru hadu bakin wan kita kinong penyat jong kam Mekhila State Pollution Board hang ni ngin kali ya ki ba mano ba ai bor ya ki namar haka notice yang public hearing hi ki ong ki bakwa ban persya ru ki don hok ki bakwa ki bakrsan ru ki don hok henre hang ni la sya penyap ya kane ka ain borok hoj bat ladakani ka public hearing ka yat be menta ka sngi ladaka sorkar ka ailat ka bamut kane ka dega full conspiracy jong ka sorkar NPP haka jing yalam konrat kongkar sangma belenga keren kumta namar bu udai mu chairman jong ka single window agency takamut ka pausai ba yaladi sabar ukran ya kata ka one notice henry yangi pat ya ka brih nyutra ukwa bande be teli ban penbam tedam yangi pilai dangshen ru yakine lingba kini ki kok plan ru mono ba ai de konrat hi lingba ka single window agency pat menta lada ka ini ka shri semen ka yo wan kat no phau teli kin wan ta ka bamadu ka ai ka banja khamtam je kitu ki ba im nang tu makato ko penthor ki ba yo ban bam ni sakhiru menta ka sngi bangilai I ba ki bapli ki pulit kimdei re ki breu jong ka an hang ni la dei ki breu jong ka ne ka kinong penya jong ki katto kan ne ki bakam ba ki dei kita ki he jong ki elaka balinga haban keren ya kata harai pinsai I hi wat phi ki media ro kinum sha ye phi ban lek henrei phi haban lek de ka kejat lani kin pen biang kali ye phi kata nga keren kat kum ka bangala I bat ka dei sha